ha Parish Mawkhlam, ha Parish Mawkhlam. Kyrpad ïa phi baroh ban ïashim bynta lang ha kane ka sngi ka jingkyntang lyngdoh ïa i. Nangta nga pynkynmaw na ka bynta ka 18 tarik jong u bnai May, ba kin ym don kino kiwei pat ki program. Ka sngi U Trai 18 tarik jong u bnai May yn sa don ka Diocese Day, kan don ka sngi burom jong ka diocese jong ngi. Te kumta kyrpad ïa baroh ban ïashim bynta lang ïa kane ka Diocese Day kaban sa long ha Cathedral Parish Pyndengrei, 18 tarik jong u bnai May, nga ong lypa ïa kane, ban ym don kiwei pat ki program. Para bangeit baieit, ka jingpynkynmaw ïa nga ïa phi iwei pa iwei ba mynta ka dei ka por Lent. To ïai kynmaw ba phin long kiba duwai. To ïai kynmaw ba phin shah shitom ïa lade kumba U Jisu la shah shitom. To len ïa lade na kino kino ki kam sngewbha, kam sngewtynnat. To len ïa lade na kita ki jingbam jingdih pahuh pahai ha kane ka por Lent. Bad to len ïa lade da ka jingim kaba hok kaba khuid jong phi. Nga pynkynmaw ïa phi ban rakhe hok ïa kane ka por Lent da ka jingkmen, namar U Blei u wan na ka bynta jong ngi ba ngin ïoh ïa ka jingmap ka jingisynei. Te mynta u snem ka dei ruh u snem Jubili, te kumta pynkynmaw ïa phi ba ki nongïaid pilgrim jong man la ka parish ngi la buh ïa ka Cathedral Parish Pyndengrei ba kan long ka jaka na ka bynta ban ïaid pilgrim jong ngi. Man la ka parish sngewbha sa phone pynbeit program ïa u parish priest ban ïathuh ha ka sngi aïu phi wan ïa u Father Marius, khnang ba yn dup ïoh ban plie ïa ka ïingmane na ka bynta kane, na ka bynta ka jingïaid pilgrim jong phi. Te ka jingïaid pilgrim kan long na ka bynta kata ka jingisynei jong U Blei. Ba phi leh, ba phin ïoh ïa ka jingïarap, ka jingisynei jong U Blei, ka indulgence, ka jingmap ei na U Blei ha une u snem Jubili, kumba u Kpa Bakhuid u la bthah ïa ngi baroh ba ngin leh ïa kane, ba ngin ïaid ban leit ainguh ïa U Blei ha ka jaka ba ngin ïoh ka jingkyrkhu na u. Te kumta nga pynkynmaw ïa phi kane, sa pynbeit baroh shi snem man la ka jong ka jong ka parish ban ïaid pilgrim ban leit sha Cathedral Parish. Tang kine na ka liang jong nga, khublei shibun. Khublei shibun ïa ka jingpynbeit.